Ka office jong ka district medical and health officer Ribhoi district menta ka singi ka arp sautrik wiayong ka la penlong e program ban rakhe kerpang e ka singi kum ka singi jong ka jimpang wi lane ka national deworming day ya ka balak penlong ka school jong ka Jubilee Presbyterian Secondary School mau pedang Saiden ha ka ka singi la penlong ru e ka ju ka program haman ki agan wedi center ha ki shnong ba pher bal ayo ru bensam ya ki dawai wi shabaro ki khna ki ba shisna maru khat khnai sna merta bat ka jin thumu jong ka program ka long ban pendu jaj ya ki jingdon jong ki wi a ki snir kpo jong ki khna red kibrang don hakerta ka basis nam hadu khat khandai snam Yayong Ajar Arsa si ni naka office jong ka district medical and health officer iwan ban pelong ini ka program haben ka school SSA ka school Presbyterian Presbyterian Jubilee school mau pedang kebadan ni Poseidon nompo ti ya uni udawai ni ai arsin hisnem kata haka benai April bar hadir riu benai ni saai biang kata kanong ho benai Oktober ti ya uni udawai ni ai gitu kena kibana do hisnem karta hado khatnai hisnem karta ya baro ki kena jong baro ki government school government aided SSA private schools Mon, di yauni udawai balai ni yauni udawai, nomor uni udawai yarab ban penyak itu kiwi badan ki snir ki jongi nai, kamtam lei ki kena apa ki lekai ki kendo, dah gitu ki tersem ting jong ki rung ki kendo ko ki tersem, ki ki tersem ki laban don gitu ki dan ki naman nang tu kendo rung tersem nang tu ki laban dan nang tu bat ki bam nang tu ka jui ka ti lamsan nomar ki ong badi bansat bahar ka sabon bat ko shwa ban bam bat hadir de ladap bat le chabar